Kani kalong ka jing pentip bat ka jing kerpat halor jong ka jing yok kum penja yaki arteli ki sati ksiar hapo jong ka shnong hasoyong jong ka Iskas Hill District. Nadu ka henriu turik jong bunai Desember ar hajar apusan. Lada kidon kinu kiba kum yok tam kiba donru ya ka mensim sengu senai ban pen pai ya ki sati phila ru ban phone shai ki number phone kiba PPE ha ka screen kiba long kumni uwei udai henriu not khandai henriu lai ar san khandai sau nang ta uwei pat udai khandai pra henriu ar iwei pra sau ar iwei lai lada kidon kinu kiba kum yok tam hanrai kim semna tip satya hangno ban pen pai nagalyang juki try kala kerpat daga jing snorit bas ngobha ban pentip shai ki number phone kiba PPE ha ka screen bat nagalyang juki try juki sati kinsa airu ya ka khusnam shakino le se kiba yo ban tam lada kinwan penpai kani kalong katkum ka kerwa bala pha da itrai jong ki artli ki sati khublai shibon